Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an khubor bamta kasngi. Kashilong Archdiocese Catholic Youth Movement SACYM Zone 6 Kalasdang manta kasngi ka Zonal Youth Convention ha parish khador ka bre kasngi ka bakhamba ban pinya kendo bat ban plilang ki khun samla jong ka Zone 6. Hagane ka convention ki hinrutli ki parish ki bahaba po ka Zone 6 ki lakanthum ka Siang Parish, Parish Den, Parish Nongpo, Parish Bernihat, Parish Khador, Parish Terngah, hagani ka sngi ka samla kila pli. Da ka kongrona khemdet MDC jong ka Nongpo constituency haga jing darun kat lang ka Parish Priest jong ka Khador, I Father John Pauls Imsad, but Father Dr. Raphael Ristelan Mayong, kumjuru ki brother but sister jong ka zone, but ki samla jong ki parish ki bahab hapo ka Zone 6. Hadu news pa angut ki balakan thup ki samla ki bawan ra ka jing penya kendu ha ka benta jong ka leadership spirituality bar ka jing yele ha ka church ka zonal zone youth convention ka de ka rinsan ka babnya ban ai khubor ban pli ki jing don lang jong ki samla bat ban yarap e ka khun chnong ban shna ka jing shisha ka babnya bar ka jing sngoba ru ha ka balang. Saya ingin dapat kata Yawalang merombak ke chorus Samlatungin yarwai Min yarisa Kemcing kuslai merombak ke chorus Samlatungin yarwai Min yarisa Kemcing kuslai Kat badang yang kapor Kaski kaya Kalaway jong kabalang ka jongi ka syong hati ki jong pi ki samla nadu mene la address ya ba sirir yong ana bala temen I akapor ka jong ila yale ban contribute ban no senyang na ka banta ngatarai ka ni ka youth convention ka jong pi mensyang idon ka RBCYL mo Riboy Youth Convention mentang ila che ni ka keteng ngatarai ka de ka cingyalam jong kini la dakam de ka cingyalam jong uba siril bat ka tim ka jong ke tuki po ni kembali long namar ba ki don maki ki baprat lenti ngakwa ba me piru pin long ki nong prat lenti kenang ba kani ka youth convention ka ba katno ka ba Banrio kani ka de ka youth convention ka Banrio ka banyo kantang kam improve susu kantang kam itemat kantang kam long lively kadang la ban krim sibun kisi dia namar kata kani ka por ngano pesi pilabu ika tim ka jongki ujisu ujing termen jongi ha ka jinghim ka jongi ka baman la kasni ni don kam ya ka jing termen dei nem ni don kam ya ka jing termen bangin la ban le persya sibun ki jing ya pila ker tau ya ki kun samla jongi mentang isen shisha la syakir tau ya pi da ki jing daki jing penshoy ki baharu pom ki bawan len shop ya pi bat ka jing le persya ka ba klando ka dei ka jing persya ka jing le persya ka ba halade dalade yelade lada ki long klan ban ya le persya halade ki long ki bajob ha ka jing long Kristen ka jongi kabalang ka hikai
yang ni bangim day ban long ki baret la ne ki badukha man sing habawan ki jing jenja ki jing penshoi ki jing shitom ha ka jing im ga jongi ka baman la kasini Henry ni day ban bu but IT ya ki jing e baro how try jisu namal ulong ujing kermen jongi kumta samla kenal Ngendang trega milen ki sebab ketirtan jing ngin IT mentajong